Minta kasni sautarik uyayong araja arho u MDC jong kasara constituency u batita Starwell Khan u bolongru usi jong kaki HADC ulapha kerki ya ke jingeram dau khau syakisan politely kilong ying kible kedu ya ke jing ki bahab hakashnong warba kabadan hakit hai khar arshnong ki paiba nong chong shnong jong ka shnong warba ki ya kendu shibun ki jing ha kalet kawan nakadaw baka shnong ka jingai palan balada ki temu banwan chasora kin hab ban kiyo shasder kin hab ya kijan syak shnong kong thong khar arshnong kalenti kalong ka bajingai bat ki shem jing ba ya ki nong siu nong tada ni ki dong yo nong hat banwan chayo sora bat haba yedei bat ka yo ka hat kin hab le syapen usla bat haba kitmu ban le yo pun usla kin hab le nakashnong lendam bat ka jingai kalong san kanta nakadaw uknyang jingpang COVID-19 kalapan kusla jingmut ya ki pai ba bat kalawara ru shibun ki jing namar ki pai ba kim yo la shu ban le syaki bri ne syaki lengkha kirisai syaki jingtra jingta kamtam ya kitu kinong bela ki basyu ta ka basyu bela jakpo ban pendap ya ki yeng kasam Te nakaliang uba put lang mopat ubolong usordar jong kasnong warba rengkat baki dikot ka dorbar shnong bat kipat ba baro jong kasnong kila ai khublei kerpang bat songu ya uba tita Starwell Khan ubolong UMDC jong kasora constituency ubala no jingeram ubala kershan yaki kumha kani kapor kabakia kendu ya kejing ha kejing kejongki Nakaliang jemang ai kejing kublai ka kendar nang ai ka bor ka buj ka jing pa jing kia ya ba tito nang ba inang la man tre sam ha su ya ka san dari ka konstitusi jong nang ba inang la man nang the su kejing yarap ki pa bun ni semua kita ini kentin nakaliang jenga sien pan jenga terpat nakaliang nyeki pa ba bikin bulan bikin duai dan ka jong i ba inang yo kami terhad di pa kwan nang ba inang la man tre stom nang tau pa ba bat nang la su ban ajing yarap iki takkan ning lapoi siya bukot jong kubuan bat isi kedup yang haku ikupuan kublai ya fi baro